blay perlo ban ka prias ko bha beng phi sa sin pat sha ka YouTube channel ka jing patmai bat hakre khlem bat perlo be jonga shwa bangin sedang me puli khin ka jong blay toin pendem ki khri khindian ha ka jing duai au blay ko pa jing ba ham deng usim ki sim utrai ki try alpha bat omega ubsdang ban bokot milong uta blay ube e engi ha du kata kata bawalangi la long ki brio ki bartingit hadu kata kata me yai khot ingi me yai e ingi me pendap pen biang jur kam ka jongi me dari sumar sukher ingi nakti ka basnio me lam ingi dress be junga sha ka takalti ka bha me pen e ingi sha ka takalti ka bha ka bangin yai ti su be junga hakan ka jing impop ka jongi hani popper thai bun sien gi yai bakla gi shem ya kalti ka bakla dress be junga hani klemat try kan rat ngap duai bas ko bha yarab ingi pha yum se bo khoi ujong me ba unwan mani lam ti yangi jesu bi ejunga shampalik tin ka jong me yarab ingi bat ai ka jing nang ka start to shampang bangin tip ya ka mon ka jong me ngilong kinong pop try kan ran ma ki pop kan ka jing baro ki ba ju pusi me marak si por jim jing mi na mar be kini baro yi pan yo gi dam ka tam jesu amen ti par lok sha bangin sedang to in pen na ka bible sha ki sam ka long bin kong khat ka ban rio na ba utrai u itho ya kalenti ki ba hok hindre kalenti ki ba man kan do no te polok ka topic ka banga ko ba sam lang bat phi ha kan de klimat ka dei ka jingjiet ka dei ka jong phi hadang ipe cha ka bible ki sam kal nong ka baning kong atip kum ka khardop jong ki sam bat ka api lengi banjiet kawe na kita ki art lik lenti kalong ka badan kam bhayangi bangin perkhat bania ya ka de ka apil ba kisam hakal nong bening kong kal ai hangi iwe piwe unong tho jong kisam u david ulaya tho angne ula batai hangne ba ki brio ki budget ban ya kalanti ka bahok ki de ban long kinong yalam ki brio ki baya ya ka hok kim de ban ya ha kalanti ka bam riu blay lani yeng ha kalanti ka jong unong pom lani shong ha ka jing shong ki bar kheben bar ki khon ki jong blay kim de ban le ya ki ne hande ki ban ai ka jikmen ka jong ki ya ki hukum ki jong blay barkin da puson bha barkin da perkhat bha me labat sngi u david hangni ula penshai ba ya ki jingker khu la kular ba on ai ha kita ki bas kho bha ha ki hukum ki jong blay bat ki turu ki ba ya ha kalanti ka jong ka hok bat ki tu ki bala ya ha kalanti ka jong ka hok ki longkum udieng bala thong harod jong ka wa ba unyo bha ba unyo long ubas kem bat un seiso bat on duna ye ki e ru bar hangniu david la batai ru ba ke e ba ngi le shisha ngin roy ha ka baya persha kalanti ka jing bam hok la penrem nado ka bas dang la batai ba ki brio ki bam riu blay ki longkum uskap ba onda lawan kal air ula hair no kajing em ba kajing le jongki lakro bat lapan hon ye ki shipor bat kam sa slam ru akhmat ka jong blay ki bam riu blay bat nong pop kimla ban yeng ha kata ka balang kimla ban yeng ha kata ka balang jong ki bahok bat on sapenjot de ki ha ka sngi jong ka jing bishar ka future ne ka bala shai jong ki brio ki bariu blay ki dan ha ka khti ka jong blay bat ubu chicken mau ye ki henre ki bam riu blay pat ki lokung udieng ubam seiso bat ubam shongdor bat hab ban brand no ye u bat hang no ye u hangning i ba parlok be jonga ba u david ulapan shai badan artli kelenti bat ke bokut go jongki ke e ganja ha kadi kalenong bading kong jongki sam kala batai yengi bar kala pilengi ye ke e ka ba ngi de banjet kajing jet kare ka jong nga ba ka jong phi hatungi jet ban kemen ha gi hukum ki jong blay ban ya ha ka jing long hok nengin jet ya ka we pat kelenti bat on cha brand no yengi kajing jet kare ka jong phi to blin kut khui phi ban ke do biang pat ha ka we pa ka video